Na gabenta ki khubor baman kasni pet bat subscribe ya u Antor News. Kublai phi baro kini kilom ki khubor bamta kasni. Na do menno bat kat numut ki menteri Hima Maharam kila ru banong kinong yalam jeng sengsan perthai hitu. Kahinyau Trap Integrated Territorial Organization hitu Southwest Khasil District Hagabaya day ba kajing temu ban ai jaka jong usiem ki sipai BSF ka ai kajing kershan bapura ya ka KSU Southwest Khasil District ban persha ya kani kajing temu jong u bar ka EC ban ai jaka syaki sipai na kaliang kaseng ka kwa ba usiem un pensyai shwa halor kini ki benta balala usiem utip ya ki kendon an bala penkop bor hau kaseng kamban si banit wat hi ya kita ki an ban wanra hakmat usiem ban dup syai upai ba Sakawi mata kajing kli ke bami na kaling kli ku kaseng kalomba balai kapsyam ladon kajing terwas nuhan syaka sarkar jelah hakapor ka sarkar ka wat jaka bandu ya ka headquarter juga civil subdivision rankor hakapor ki wei ki hima ki laterwa halor ki kendon ba ya ka kam grade C and D de ban perkhat shwa lani ka first preference ya ki khun ki hajar jong ka hima but da ka jingin tipat ba ka kamsuk bani krem bat ka sarkar jela hendrai bat ka central force ni shipun power bakalom ba lajno tang ka jinsha circle tipat ba ani ka jinsha tharais niu ani ka jinsha supas niu aki ani ka jinsha puntut jungki lada kai jinsha puntut tipat ba ada kaya lani lada dei kini kumenta kumta na kaling kum kaseng ni ban biang bagi kwa ba usim un pensyai shwa halor kini kimat ba kaseng ka pensneu ba lada usim umtip je kita kendon an ba kelapen kubor haum kaseng kaman si berlik wat je kita an ban wara hakmat jung khnang ba ngineshai ba khnang ba kipat ba kindup yo ya kajing syai nomor fi katkum nomor kaseng katip ba katkum ka notification jong ka HPC dated 7 April arpo apply kabala kedau syai halor kini ki benta henry i bumi usim Hima Maharam ulapan kailut yakaba kaseng yakaba mi kum kaseng nim sultanat kumta nakaling kaseng kakan tu usim ba un pensyai shwa ya kini ki jingkli ki ba kaseng kalabu hashwa ba ya hashwa ban yakren yikui hikam namar pi namar ba kumba ilaong hakmat ba in ai ki kishan ka baklan ya ki issue halal kani ki jingtumu usim ban di shibun ba ya ka kendau shekui kui patibor ki ban habar ka hima ba kaseng ngin kum kaseng milerai milaya menjur ba radai ka unu put lani ban jam shikui ki peta kum kaseng gilong balkloi ban ya tenju lani ban poy unu put radai hagi ki peta lani radai hagi ki sinjam na kaleng jui kum kaseng hadin ba gili leng ba kira pathai kubor halor ke jingkren jumusim ke Hima Maharam bat ke eksekutif ba kaladon kata ke jingterwa ka ai kata kendau jong ke Hima kaman kot daki thau lani kispa akar syaki sipai BSF na kaliang kaseng isngeude ba ai ke jing kershan ya ki isu halor kani kamat nalor kata ru kaseng kwa ban yo ke jing syai shwa hausim Hima Maharam halor ki sautli kimat kabani kong kalong ba kum kaseng ka kwa ban keli nadu meno unong kikam jongka political party kabayalam ya ke sarkar kata sekretari ke NPP Meghalaya State Unit ba kit borlang nongrem badai vice chairman jongka MGCC balong no aikin lani uspuk person jongka ni ke eksekutif jongsim kata kali ke jingkli nakling jui kum kaseng bad kabaar kan mengut ki menteri ki ba don ke eksekutif komiti ki ba bat kamru kum ki nong yalam jong kiseng san percaya kumbang nilai hi dalam kejung kimat. Bat kabalai hatu kita kendon an jong ke district council kita rikam ne am ya uni usim
bat yaki menteri jong kahima bakin yale kai kat pamon yok ba kat ba mikikam. Hello Meghalaya turns 1! 1 year ago, a small idea sparked a dream which materialized in the form of a screen, an OTT platform to tell stories from the heart of Meghalaya to the world. With over 3.8 lakh downloads and over 1.1 crore views. From indie creators to first-time filmmakers, Hello Meghalaya gave voices a home, a stage and a spotlight. And you, the viewers, made it all possible. 1 year down, 1,000 stories to go. Here's to more laughter, more culture, more Meghalaya. We love Hello Meghalaya!